Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka nong tumai Block Congress Committee hne ka sngi ka nyau tari kuno pra arajar arpho kala panchai habai dei ber ke jingkren jung MLA berim jo ka nong tumai u Dr. Jemino Mautho u balakam ba ka dei ke jing trace jom jung u hakapor ba ulong kum MLA ba ka nong ra water supply scheme kala yo ya ke jing manjur house name arajar khat nyau Nagaliang u Presiden Jaganong Thamai Block Congress Committee u ba bi kriem u laong u Dr. Jemino Mautho dai banyo ya ka jingtip ka ba shisha kadai ka por jo ba Charles Pongrup u ba dai kum u MLA Jaganong Thamai u ba ladon benda ha ka ni ka scheme shu la ban rabru da ka ba ong ba kadai ha ka por ba uba Charles Pongrup udang longkum ulam phang yang darbar thawany baya kani ka scheme lamang ka ban yarap ban penbiang syaki South Likishnong ki bakantup ya ka nongra ka maulen rei sorangkam bat umpling tapi ka ni ka jing ya kan du lang ha ka ni ka janmien ma nga hang ni te nga dei kumu President Jaganong Thamai Block Congress Committee nga thrai phi gi badan po media Pilayu i ketua jing tho kabami menhaga sautering menhaga lai turing kadon kawi ke inspection hang te hapo kasinong nongra ka inspection ya ka nongra water supply scheme hakaba IPHE minister ba Renington ilalen ringkat lang bat I Dr. Jemino Mautho. First thing first, I've no issue. I'm not against ka ikabale ka sarkar tang ba at time imat de shisha kumba ong kibrio mo kani gadi ka sarkar khulung khna haba one inspection pila de ban consult your local MLA long de ban yale langkan balai pi bypass your local MLA. That is the first thing first shanu ka protocol kamdon ka protocol but hak tu ka inspection imat hadian tu ka inspection ki parlok na media ki kli jingkli ya I Dr. Jemino Mautho I belong I MLA berim Jaganong Thamai yong ba shipos nem haba lalong MLA ba Charles I khamle ai hakabi dai bat ka haka sinong nongra ngasikwa ban pensyai ding ba kani kalat patai kubor bahaka usnem arajar khat a haba I ba Charles I danglong speaker jong yang dorbar ila move ya ka wika scheme ka ban ra tang ya ka sinong nongra rei ka maulun rei ya ka soring kham ya ka umpling kani ka long thick kum ka scheme greater Shillong water supply rei namar ba it involve shibun bha ka pisa te kumta umla ya kani ka scheme te ba Dr. Mukul at that point of time udah chief minister te namar sothu ba ka kos kala shoot palan te la shulia no kumni for the time being interim relief kadika interim relief mo kani ka nongra water supply scheme kadai tang ka interim relief ka scheme ka basan krur khandai pu arlak kani ka scheme la pediang da ka sarkar jong I Dr. Mukul balapan yo ru hagapor jong ka sarkar Congress tika ba sngoper ye Dr. Jemino kan bai ong ba iba Charles iklemle ye in fact they nadu kapor iba Charles probably long speaker la move ya kani ka scheme kam dei kamati jong iba Jemino ka ikabang mod ong habapi one inspection nai politicize ya ka issue ngakwa ban bu ya kani ga jingkeli iba Jemino mo general secretary jong ga UDP lada phis ngothu bapila le bha haka chinong nongra balai ka nongra ka penrem yepi hapo arajar khatpra kata dei kadak jingkeli ngimkop ka ka ba iba Charles ile bat ka nong Thamai Block Congress Committee kalale nginum kren ya kan nong Thamai constituency bro gawe ngin kren ya kan nongra kai ka bangile hanongra kani ka long ba piniatip bat ki pat ba nong chong chnong nongra ki di ban sngthu bai kani hadu kani ka khilmak ma nadu arajar khat pra haba iba ilong UMLA lashna lightly ki yeng ki bedok
Sauteli kan long menta mak Sauteli ke badang Cina menta but ping idei kanong tmai block Congress committee bat UMLE ujong ye gimdas ngok tenak tante ban ai sekila patai khubor amar ngi sngo thu hi ba kasuru pai ba kadai kasuru blai rei hapor kumini captain yim ban si ngiru ngin happen shai sigi pai ba sigi nong chong snong ke ka bangila de Sauteli ki yang baduk ngila pensiunan nadu arajar khat pra batla da pipet bahai gi developmental scheme ya kan ni pendayawan RTI ru umlelai namar ba kanong tmai block Congress committee badu MLE jong kanong tmai tengi we are in black and white arajar khat pra arajar khat kendai saulak kendai po hajar ki scheme ki bangila the akashnong nongra arajar khat kendai arajar arpo sanlak saupo hajar ni ai ke senong nongra bat menta kani li ke bala syuya daga advance payment ya ke senong nongra arpoi lang nyo punyo hajar kani ke di tang ka bangile ha ke senong nongra bat ngasikwa ban pentip sepi ki perlok ki badan ha media bat ki nong chong senong ha nongra amar POE ba ka sarkar kam don pisa menta kasurok ke barsina do brio kajat nila approach ke PWD kam trek bansna kadon ke we ke surok ha Japung ke bangilut adu nyau lak sawo hajar kani la pelut da UMLE kadi ke surok PWD kani bansuk unong song snong nila pensna hi mangi ni sngo si ken bahkan wan ga jingken tho ba UMLE jongi uklem le ai le hadu kani ke klepman UMLE jongi bat kanong tmai block Congress committee nila le shibun bha la ka bantan ka shnong nongra nyim ya kren ya kanong tmai pelun hi nya kren ya ka shnong nongra kibayo ya ka individual scheme ar hajar khat khandai ki long shispa life wengot ki ai gini individual scheme ikwa ban pensyai se pi mo kadai ka CGI sheet kidi gitu ki tiar mystery and then kidon kini ki carpentry work kidon sa kini ki sewing machine dalor kata kadon sa ka skim shimet mo ka ba arpo hajar ka ba khasan hajar kani ngilale ya kasnong nongra kat ni ngilale ne ka ba sosi ban mi nak sentur jong iba jaminu mautho bangi khamle ai snong nongra kinong chong snong jong kanong tmai constituency umdei bangi syong klikti PPOE kasnong nongra hi KUE ngi bat iba Charles ngi kham syong klikti ngiatre shitom hi ban wanra ia ka development wat la dangi don hapo opposition ru henrei ngi wanra hi ia ka development ta halor kani kanong rim de takada bangi kwa ban pensyai umdei bangi khamle ai bat phia tip menta bakatega scheme kanong ra water supply scheme ka basan kru khandai pu arla umdei ba penyo iba jemino ni lasdang ia ka proses nadu ar hajar khat ar dei namal ba i Dr Mukul ibu rom ya iba Charles kumu senior congressman i ai ia ketika scheme haka ar hajar khat nyo ita ide bangi kwa ban pensyai nakaliang jong kanong tmai block Congress committee